Ka por Christmas ka long ka por bad ka aïom kaba ngi baroh ngi thrang dik dik shaphang jong ka. Ka long ka por kaba sngewtynnat. Lehse lada ngi kylli naduh ki hep ki barit haduh kiba la san, nga ngeit skhem ki don ïa la ka jong ka jong ka jingsngew ban batai ban ong ei ei shaphang ka Christmas. Kumta ynda haba la beh ka lyer ka aïom Christmas, ka mynsiem jong ngi ka kmen, ka mynsiem jong ngi ka syaid haba la poi kane ka aïom. Namar ba ngi baroh ngi tip balei ngi rakhe ïa ka sngi Christmas. Kum ka jingïaseng samla Balang Presbyterian Pohkseh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat ha kane ka por kaba mynta, ha kaba kum ka jingïaseng samla ngi don ïa kane ka musical evening. Bad ngi khot sngewbha ïa phi ba phin ïa shim bynta lem bad ngi ha kane ka por. Ba ngi ngeit skhem ruh ha kaba kut jong ka, ngi baroh ngin mad ïa ka jingkyrkhu ha lade shimet shimet bad kumjuh ruh ïa ka ïing ka sem jong ngi baroh kawei. Ka ktien ka jong U Blei ha ka kitab u Isaïah ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 6 ter ter ka ong kumne: Namar ha ngi la kha ïa u khun, la ai ïa u khun ha ngi, te ka jingsynshar kan long halor ka tyrpeng jong u. Bad yn khot ïa ka kyrteng jong u uba phylla, u nongsylla, U Blei bakhraw bor, U Kpa bymjukut, U Syiem ka jingsuk. Ka jingroi ka jingsynshar jong u bad ka jingsuk kan ym kut shuh halor ka khet u David bad halor ka hima jong u, ïa kaban pynïeng ïa ka bad ïa kaban kyrshan ïa ka da ka jingbishar bad da ka hok naduh mynta haduh ha la karta. Kumjuh ruh na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba nyngkong, ki dkhot 5 ter ter ki ong kumne: Ha uta uba la ïeit ïa ngi bad uba la sait ïa ngi na ki pop jong ngi ha ka snam jong u hi. Ha u to long ka burom bad ka jingsynshar sha ki bymjukut ki bymjukut. Nga long ma nga u Alpha bad u Omega, ong U Trai uba U Blei, uta uba long bad uba ju long bad u ban sa wan, uta uba don bor baroh. To ngin ïa duwai. A U Blei Kpa jong ngi Trai ba ha bneng, nga wan ha kane ka por Trai ban ainguh ïa me Trai ba me la ai ngi Trai ka lad Trai ba ngin lah Trai ban wan ban shakri ïa me Trai ha kane ka por Trai. Ba ha kum Trai kane ka por hapdeng ki jingsniew jong kane ka pyrthei Trai, me nang ai ngi ka lad Trai ba ngin ïoh ban wan sha kane ka ïing jong me Trai ban pynlong Trai ïa kane ka jingshakri Trai lyngba ki jingrwai Trai. Nga wan ha khmat jong me mynta Trai ban ainguh ïa me Trai ba me la phah ïa u Khun jong me Trai uba la kha marwei Trai ban wan sha kane ka pyrthei Trai ban shah ha ka diengphna Trai ban sait ïa ki pop ki jong ngi. Trai nga wan ha khmat jong me Trai ban ainguh ïa me Trai ba me la ïalam Trai ïa ka jingïaseng samla Trai ba ka lah Trai ban pynlong Trai ïa kane ka musical evening Trai kaba long shi bynta Trai ban ïaroh ïa me Trai lyngba ki sur jingrwai Trai. Nga duwai Trai ba men don ryngkat Trai bad ki briew Trai kiba don ha la ki jong jong ki ïing ki sem jong ki Trai kiba peit Trai ïa kane ka jingshakri jong ngi ïa me Trai lyngba ki YouTube channel jong ki Trai. Nga duwai Trai ba men don ryngkat bad ki Trai ba kin ïoh Trai ka khubor Christmas Trai lyngba kane Trai ka program kaba ngi ai lyngba ka YouTube channel Trai. To ai Trai ba kino kino kiba sngap bad kiba peit Trai kane ka program Trai kin ïoh Trai ka jingkyrkhu Trai bad kin mad Trai ka jingthymmai Trai ka jingim jong ki. Trai nga wan ha khmat jong me mynta ban duwai Trai na bynta iwei pa iwei Trai i nongshim bynta ha kane ka program Trai. To ai ki Trai ka bor Trai ba ki lah Trai ban rwai ban pyni Trai ïa kata ïa ka sap ka jong ki Trai kaba long ruh Trai ka khubor Trai bad ruh Trai ka bor Trai kaba me ai ha ki Trai ba lyngba kito ki jingrwai jong ki Trai ba ki lah ban saphriang ka khubor shaphang ka jingïeit ka jong me Trai kylleng sa la pyrthei Trai. Hooid Trai ka pyrthei Trai ka long kaba dum Trai bad ki briew Trai ki long kiba dap Trai da ka jingïashun iwei iwei, da ka jingïa da ka jingïadom Trai, ba bun Trai ki longïing longsem Trai, ki mad Trai ïa ka jingïapra Trai. Ba nga duwai Trai ha kane ka por Trai, ba kum ha kane ka miet Christmas Trai, ngi duwai Trai ba kan long Trai ka jingpynthymmai lem Trai ïa baroh Trai ki longïing longsem kiba ïapra Trai, bad ruh Trai ïa ka mynsiem bad ka dohnud jong iwei pa iwei i briew Trai, iba long i hynmen para jong ngi Trai. Nga ainguh ïa me Trai ba me long sha U Blei jong ngi Trai, uba ïeit ïa ngi haduh katta katta Trai, uba dang kloi Trai ban wad ïa ngi Trai lada ngi jah, lada ngi sakma noh Trai na ka lynti jong me. Trai, shim ma me Trai kane ka por kaba dang sah Trai, kyrkhu ma me Trai iwei iwei pa iwei Trai iba don ba shim bynta ha kane ka por Trai. Shim ma me Trai kane ka por ba dang sah, kyrteng Jisu ngi pan ïa baroh. Amen. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains and the mountains in reply, echoing their joyous strain. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? What a gladsome tidings be, which inspires your heavenly song. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Come to Bethlehem and see Christ, whose birth the angels sing. Come adore on bended knee Christ the Lord, the newborn King. See him in the manger laid, whom the choirs of angels sing. Mary, Joseph, lend your aid, while our hearts in love we raise. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. How could heaven's heart not break on the day, the day that you came? Salvation's reason to celebrate on the day, the day that you came. How could heaven's heart not break on the day, the day that you came? Salvation's reason to celebrate on the day, the day that you came. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria. Hallelujah, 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 yeah, yeah, yeah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ha kum kane ka por bad ka khyllipmat, haba ka miet ruh ka dang jar jar, katba ngi dang ap bad pynkhreh, sa katto katne ki kynta ba ngin ïoh ïa ka Christmas. Nga kwah ban ïalam jingmut ïa phi ïa iwei i khana i ban ring dur ïa ka por kaba kum kane. La ïathuh ïa ngi ba ha kawei ka shnong slem slem ba la don kawei ka hima ha kaba la don uwei u syiem. Une u syiem u don ki khun ki raiot ha kaba u la peit bad sumar bha ïa ki. Ki khun ki raiot ruh ki dap da ka jingsuk ka jingkmen. La ka long ïa ka kamai kajih, ka khaïi pateng, ha ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Namar ba une u syiem u la leh bha ïa la ki khun ki raiot. Kawei pat ka jinglong kaba phylla ha kane ka hima ka long, namar ba u syiem, ki bakhraw batri bad ki khun ki raiot ha kata ka hima ki long kiba ïeit bad sheptieng ïa U Blei. Kumta u syiem u la thaw kawei ka ïingmane kaba heh bha halor uwei u lum uba kynjang, ïa kaba ka hima baroh kawei bad ki shnong baroh kiba don sawdong jong ka ki lah ban ïohi ïa kane ka ïingmane. Kaba kham phylla shuh shuh ka long ba ha ka sngi shuwa ka sngi Christmas, ha ka miet kaba kynjah kum ha kum kane ka por, la ong ba u syiem u ju ai ka hukum ba ki briew baroh ki dei ban wan sha ka ïingmane ban ap ïa ka sngi Christmas. Bad haba ki wan ban pynlong jingïaseng, ki dei ban wanrah ruh bad ino ino i jingai iba kordor iba ki paidbah ki don ban ai. Bad la ong ba haba la poi kata ka miet synñia, katba ki dang pynkhreh bad ap ïa ka sngi Christmas, katba ki dang ap ïa kata ka jingwan ka Christmas ha kata ka khyllipmat, kita ki khun ki raiot kiba wan sha kata ka jingïaseng ha kata ka ïingmane, haba ki wan, ki wanrah bad ki jingai kiba kordor kum ka jingsngewnguh ïa U Blei ba u la kyrkhu eh ïa ki iwei pa iwei. Don kiba wanrah da ka pisa ka tyngka katkum ka jingïoh jong ki. Don kiba wanrah da ki soh ki pai, da ki jhur, da ki jingrep kaba ki ïoh na ki jingthung jingtep jong ki. Don kiba wanrah ha ki jong ki jong ki jingai, tang ba ki wan ai da kiba kynsai tam. Bad kaei kaba kham phylla ka long, ha ka por 12 baje thik, haba ki la wan buh ïa kita ki jingai ha khmat jong kata ka miet kaba la pynkhreh kyrpang, la ong ba la ju riew ki jingtied jong ki baje. Bad kaba phylla ka long ba ym don mano mano ba tied ïa kita ki baje, hynrei ki ju riew hi man ka sngi ap miet Christmas. Haba ki briew ki la wanrah ïa kita ki jingai, ki ju riew hi. Bad ki briew, u syiem, ki bakhraw, ki ngeit ba ïa kita ki baje la wan tied da ki angel hi. Me la wan na bneng sha pyrthei, me ïeh la ka khet. Ïa jinglong briew me wan ban mad ïa ngi, ban pynim ei. Me long u Khun U Blei ba shu kup da jinglong doh. Hashwa jong ngi me la don ban pyni ha ngi jingïeit ba phylla. Ma me ko Pa, me phah ïa la u Khun ba marwei jong me. Burom ïa u Syiem ki syiem, u Trai ki trai, ïa u Immanuel, U Blei lem bad ngi. Ri sa ka pyrthei ha jingwan jong u Khun U Blei. Jingwan ba sngewrit, jingwan ba kynjah. Ha khriat ka miet ka tlang. Ma me ko Pa, me pha ïa la u khun ba marwei jong me. Burom ïa u Syiem ki syiem, u Trai ki trai, ïa u Immanuel, U Blei lem bad ngi. Burom ïa u Syiem ki syiem, u Trai ki trai, namar kyrteng jong u bym ju kut khlem wai. Ale ngin ïa mane ryngkat ki sur jingrwai. Ïa u Immanuel, U Blei lem bad ngi. Kata ka jingrieh jong kita kiba jied ka la long ka jingjia kaba phylla, ha kaba kiwei pat ki hima ki ïohsngew shaphang kata. Bad kumba la ong, ba baroh ki ngeit ba dei ki angel kiba wan tied ïa kita kiba jied. Ki sngi ki por ki ïaid na ka por sha ka por. Ki briew ki la nang roi. U syiem u la nang bun ha ka kam ban synshar ka hima sima. Ki briew ki la nang roi ka khaïi pateng. Ki la nang ïoh shibun ki jingkyrkhu. Bad kaba sngewsih ka long ba suki suki ka jingsheptieng jong ki ïa U Blei ka la sdang ban duh noh. Kim don por shuh, namar ki la bun kam ha ka khaïi pateng, ha ki kam ki jam. Wat u syiem hi ruh u la bun kam ha ka synshar hima sima, ban nang pynroi ïa ka hima sima. Bad kumta ka jingïadei jong ki bad U Blei ka la nang hiar suki suki. Hooid, ha ka miet sngi ap miet Christmas, ki dang leh ïa kajuh hi, ki dang wan sha ka ïingmane, ki dang wanrah ïa kita ki jingai. Hynrei kaba sngewsih ka long ba suki suki kita kiba jied kim ju riew shuh. La slem da ki phew snem, kim ju sawa shuh. Kane ka la pynlyngngoh ïa u syiem bad ïa ki paidbah. Balei mo kiba jied kim riew shuh? Haba ngi dang ap te ïa ka sngi miet Christmas, ngi dang pynlong te ka jingïaseng, ngi dang ai te ïa ki jingainguh. Balei pat mo ba kita kiba jied kim shym la tied shuh? U syiem u la khuslai haduh katta katta. U la khot ïa ki myntri ban ïakren kaei ka daw. Baroh ki la khuslai shaphang kane. Ha kawei ka janmiet u syiem u la pynsngew bad u la ong, sa shisien ha kane ka snem ngin pynlong biang ïa kane ka jingïaseng ap miet Christmas. Ngin wanrah ïa ki jingainguh kiba kordor tam. Kawei pa kawei ka longïing. Ym dei mano mano ruh ban jah ha kata ka jingïaseng ap miet Christmas. Baroh, naduh kiba rit haduh kiba khraw, ki dei ban ïashim bynta ha kata ka jingïaseng ap miet Christmas. Bad ki dei ban wanrah ïa ki jingai kiba kordor tam. Bad ki ngeit skhem ruh ba ha kata ka miet kin sa ïohsngew biang ïa ki jingsawa jong kiba jied. Jisu la kha ïa me mynta. Jingsuk ha pyrthei la ïoh. Ha jingkmen jong kulai. Te ynda ba la poi kata ka por, ha kaba katkum ka hukum u syiem la rai ba baroh ki paidbah ka hima kin leit sha kata ka jingïaseng ap miet Christmas lem bad kita ki jingai kiba kordor ka jong ki. Te baroh ki la ïa pynkhreh bad ki la ïa dap da ka mynsiem kaba kmen, naduh ki hep kiba rit haduh kiba la san, kiba ki la thrang dik dik ban poi noh kata ka por. Bad ynda ba ka la poi kata ka por, ki la ïa mih na ki ïing ki sem bad ki la ïa ïaid ïa uta u lum, ban kiew ïa uta u lum ban poi sha kata ka jingïaseng. Bad ki da kyrmen skhem ruh ba kane te ka miet kita ki baje kin sa riew biang sa shisien ban ïohsngew ïa ka jingtied jong kita ki baje, kiba ha ki por mynshuwa ki tied ban pynmih ïa ka jingsawa kaba sngewtynnat. Ki da thrang hir hir ha ka mynsiem ba kin ïohsngew pat sa shisien ïa ki jingsawa jong kita ki baje. Ha kata ka hima hi, ha kawei ka jaka, kham harud nong, la don kawei ka ïing jong kawei ka riew kynthei kaba duk. Kane ka longkmie ruh ka la ju ïohsngew ïa ki jingtied jong ki baje ha ki por kiba kham mynshuwa. Ha kata ka miet ruh ka thrang dik dik ban ïoh ban leit sha kata ka jingïaseng. Hynrei kam shym la lah ban leh kumta, namar ka don ha ka jingthiah pang kaba jur jong ka. Kumta ban pyndep ïa kaei kaba ka hukum u syiem ka la long, ka la don arngut ki khun shynrang bad ka la ong ïa ki khun, ko khun, to khie leit ma phi sha kata ka jingïaseng ap miet bad to rah ïa kine artylli ki pisa rupa. Namar ngi dei kiba duk, ngim don ei ei, ngi don tang ine ki artylli ki pisa rupa. Rah ïa ki kum ka jingainguh ba phin leit ai sha kata ka jingïaseng. Nga te ngam ïoh ban leit namar ba nga shitom. Te leit ma phi ban pyndep ïa kata kaba la phah da u syiem. Kita ki arngut shipara ki la peit iwei iwei. U hynmen u la ong, kumei, lada ngi ai noh ïa kine ki pisa rupa, da ei pat ngin pyndap pynbiang ha ïing? Nalor ba ngim don ei ei. Ka kmie kaba riewblei ka la ong, ko khun, U Blei u tip kham bha. Ka donkam ïa ngi ban ai ïa kiei kiei baroh kiba ngi don, bad U Blei un sa pyndap pat ïa kaba duna baroh. Kumta khlem pynslem shuh namar ka por ruh ka la ïaid, kumta ki la mih na ïing bad ki la leit sha kata ka jingïaseng. Namar ba ka por ka long ka por miet dum synñia, bad u thah bad ka ïoh ruh ki la jur bha. Kumta ym ïohi ei ei shuh, hynrei la ïohi tang ka balieh suda hangta ha surok katba ki dang ïaid. Hapdeng jong ka jingkhriat, arngut shipara, thop shi thop ki ïaid, bad ki la ïa kwah noh ban poi lang sha kata ka jingïaseng ban ïa shakri ïa U Blei lem bad kiwei pat. Katba ki dang ïaid kumta, la ong ba ki la ïohi kynsan kaei re kaei kaba ïong hangtei ha khmat. Nyngkong ki la wan da ka jingsheptieng, kaei mo katei? U hynmen namar u la kham rangbah u la ong, ïa hep, ngin ïa peit kaei katei. Bad kumta ki la leit ban peit hajan. Bad ynda haba ki la i hajan, ki la i ba la don uwei u briew uba la thiah pyllup hangta. Ynda kiba ki la khlieh, ki la lap ba u dei uwei u riew rangbah, u riew tymmen. Ki la twad ïa u, u la pjah bad khlieh bad kjat baroh shi rynïeng. Lada ki peit ïa kine ki riam te ki ithuh, imat, u lah ban dei uwei na kita ki briew jong ka hima uba kwah ban leit sha ka jingïaseng, uba la pynkhreh ïalade ban leit sha kata ka jingïaseng. Te hynrei imat namar ba la ban eh ka jingkhriat, u la ur lane u la kyllon noh bad u la kyllon khrup hangta. Baroh shipara ki la ïa pyrkhat, ngin leh kumno? La ngin ïarap ïa uta u briew ruh ngin sa slem sha jingïaseng. Ba lada ngim poi sha jingïaseng ruh ngin sa pynsngewsih ïa i mei iba la ai ha ngi ïa kita ki pisa rupa ba ngin dei ban pyndep katkum ka hukum u syiem. U hynmen u la ong, hep, to ngin ïarap shuwa ïa une u briew. I mei i ju hikai ïa ngi ba ngi dei ban leh shuwa ïa kaei kaei kaba bha, ban ïarap lem ïa kiwei. Bad kumta ki la shim ïa uta u briew, bad uta u hynmen u la bah ïa uta u briew. Da ka jingsyaid jong ka met jong uta u hynmen, la ong suki suki ka la par sha ka met jong uta u riew tymmen. Bad suki suki la sdang ban ïohsngew ïa ka jingpynhiar bad ring mynsiem jong uta u briew. Kita baroh ar ngut shipara ki la ïakmen haduh katta katta ba pleng une u briew u dang im. Bad ki la ïoh ban leh ei ei na ka bynta une u briew. Te namar ba u hynmen u hap ban bah ïa uta u rangbah, sa ba ki la hap ban ïaid halor jong uta u thah bad ka ïor. Kumta ki la suki ka rukom ïaid jong ki. Ka por ka la jan dap 12 baje, hynrei kim shym la lah ban poi sha kata ka jingïaseng. U hynmen u la ong, ko hep, lada ngi ïaid kumne baroh arngut, ngin ym lah ban poi sha jingïaseng. Bad ngin ym lah ban ai ïa kine ki pisa rupa kum ki dak jong ka jingsngewnguh sha ka jingïaseng. Namar kata u hynmen u la ong ïa u para, to leit noh ma phi sha jingïaseng. Namar ngi hap ban kiew sha utei u lum uba jrong. Leit noh ma phi sha jingïaseng, ma nga pat ngan leit ban pan jingïarap, ban ïoh jingsumar na ka bynta une u riew rangbah. Kumta u la ai ïa iwei i pisa rupa ha u para ban rah sha jingïaseng, bad kawei pat u la bat noh ha lade ban ai kum ka jingïarap na ka bynta uta u rangbah. Kumta la ong uta u para, wat lada u kwah ban leit lang bad u hynmen, u sngew sahnud ban shu ïeh ïa u hynmen kumta. Hynrei u sngewthuh ïa kaei ka jingmut jong u hynmen. Kumta la ong ba uta u para ruh khlem ap shuh, u sngewthuh ba ka por ka la ïaid, u la mareh ban poi ha ka por kaba biang sha kata ka jingïaseng. Katba u hynmen pat u la ïaid ban leit pan jingïarap na ka bynta uta u riew rangbah. It's almost every year we remember this day, when Jesus came in human form and showed us the way. But have we ever reflected on how our life was? Does it synchronize with the true meaning of Christmas? Let's take a tour back to the time when we first read, "For all have sinned and fall short of the glory of God." But our lives are so precious, that's what the psalmist said. And so God, out of his sweet love, sent his Son, Jesus, King and Lord of lords, born to heal the sick and sinners and break the chain of sin. Let this Christmas have purpose and true meaning, 'cause that's what God intended from the beginning. Jesus as the morning light from heaven, he taught us how to be his servant. He gave us a mission to proclaim his love. We can say that it's the true meaning of Christmas. Jesus will soon create new heavens and new earth. It'll be his second coming and not his birth. He will come to gather the ones whom he chooses. We can say that is the purpose meant through Christmas. Jesus, King and Lord of lords, born to heal the sick and sinners and break the chain of sin. Let this Christmas have purpose and true meaning, 'cause that's what God intended from the beginning. Jesus, King and Lord of lords, born to heal the sick and sinners, break the chain of sin. Let this Christmas purpose and true meaning, 'cause that's what God intended from the beginning. 'Cause that's what God intended from the beginning. Wish you all a blessed Christmas. Katba ha kata ka jingïaseng pat, baroh ki paidbah jong ka hima ki la wan. Ka ïing bani ka la dap smam da ki paidbah. Naduh ki khyllung kiba rit, haduh ki samla, haduh ki rangbah, haduh kiba la san. Wat u syiem bad kiba khraw batri ruh ki la wan sha kata ka jingïaseng. La sdang ïa kata ka jingïaseng bad la sdang da ki jingrwai kiba sngewthiang bad kiba sngewtynnat. Ynda la dep ki jingrwai, la sdang ka jingshakri kaba shitrhem haduh katta katta. Bad ynda la dep ïa kata, u syiem u la ong, to kein, ka por ka la jan tied artat 12 baje. To ngin wan lam noh ïa kita ki jingai jong ngi sha kane ka jaka kaba la buh kyrpang. Ki jingai kiba kano kano ka lah ban long, hynrei ka jingai kaba mih na ka jingai kaba khraw tam, kaba ngi kheiñ kordor tam. La ong, to ale ïaid iwei hadien iwei ban buh ïa kita ki jingainguh. Kumta la ong ki la ïaid naduh ka ben kaba nyngkong, ka ben kaba ar, kumta ter shi ter ki la wan iwei hadien iwei ban wan buh ïa kita ki jingai ha khmat jong kata ka jaka kaba la buh kyrpang. Baroh ki la kynjah jar ban sngap la kita ki baje ki la tied ne em. Ka por thik 12 baje ka la dap. Hynrei ym don jingsawa ei ei ruh em. Ka mynsiem ka la diaw. Ka mynsiem ka la sngewsih sa shisien pat ba ym shym la tied ïa kita ki baje. Ki paidbah ki la kren ha lade shimet shimet, ngi la leh aïu kein ba kita ki baje kim tied? Nga ngeit ki ruh kin ong ïa kane kajuh ka jubab, ngi la pynsngewsih ïa U Blei. Ka la synshar ka mynsiem jong ka jingleh klet ïa U Blei, ka mynsiem jong ka jingsarong, ka mynsiem jong ka jingleh bor, ka mynsiem jong ka hangamei, bad ka mynsiem kaba khlem sheptieng shuh ïa U Blei. Ki paidbah ki la kynjah jar, kim nang shuh ban kren wat shi kyntien ruh. Ki nongrwai ki la sangeh lut namar ba ki baje kim shym la tied. Ki paidbah mynta ki phai khmat sa tang sha kawei ka lad, ki ong, dang sah sa tang u syiem. Lehse lada u syiem un ai na ka liang jong u, khlem pep ki baje kin tied. U syiem da ka jingsngewrem bad ka jingsngewdiaw ka mynsiem, u la ïeng na ka jaka ba u shong. U la wan ha khmat kata ka jaka kaba kyrpang. U la phai sha ki paidbah, u la ong, balei mo la katta snem ki baje kim tied shuh? Kaei kaba ngi la leh ka dei baroh kaba ngi la pynsngewsih ïa U Blei. Hangno re hangno don jingduna ha ka jingim jong ngi ba kita ki baje kim shym tied shuh, namar U Blei um shym la pdiang shuh ïa kita ki jingai ki jong ngi. Wat lada ngi ai ïa kaba kordor tam, hynrei dang don kaba duna. Kumta u syiem u la phai sha ki paidbah, u ong, to, ngan ai ïa kaba kordor tam jong ka jingim jong nga. Bad kumta u la loit ïa la ka pansngiat syiem, ka pansngiat kaba long ka burom kaba khraw ïa u syiem. U la loit ïa ka ha khmat ki paidbah baroh bad u la buh ha kata ka jaka. Sa shisien kynjah jar, ki la sngap. Mynta te ki baje ki la riew. Ynda ki la sngap, hynrei ym ïohsngew ei ei ruh em. Ki baje ruh kim shym la sawa tang khyndiat ruh. La kiew um dum ka jingïaseng baroh kawei. U syiem u la ïam rem, ki paidbah ki la ïam rem. Balei, balei ka long haduh katne? Ki la ai lut ïa ki jingai ba kordor, hynrei ki baje kim shym la riew satia. Love incarnate, love divine, stars and angels gave the sign. Bow to babe on bended knee, the Savior of humanity. Unto us a child is born, he shall reign forevermore. Noel, Noel, Son of God and Son of Man. There before the world began, born to suffer, born to save, born to raise us from the grave. Christ the everlasting Lord, he shall reign forevermore. Noel, Noel, come and see what God has done. Noel, Noel, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Noel. Dei namar ba kita ki baje kim shym la tied, u Syiem da ka jingsngewrem u la ong, to ngin ïa leit phai noh sha la ïing. Ka por ka la palat ïa ka shiteng synñia. Bad kumta ki paidbah ruh da ka jingjaw ummat burom kim banse, wat la kim pat kwah ban mih na kata ka ïing mane, ki la ïaid ban phai dien pat, ban leit phai noh sha ïing da ka jingsngewrem. Kaei kaba ki angnud kam shym la urlong satia. Ki la ai lut ïa ki jingdon jingem jong ki baroh. Hynrei kita ki baje kim shym la tied satia. Kumta ki la ïaid don iwei hadien iwei ban leit phai noh sha la ïing. U Syiem bad ki bakhraw batri ruh da ka mynsiem jong ka jingdiaw, jong ka jingsngewsih, u la leit phai noh bad kata ka ïing mane ka la sdang ban tylli. Ha kata ka khyllipmat uta u para uba la mareh ban kiew ïa uta u lum, u la poi tiap haduh ka khyrdop. U dang mutdur ba imat ka dang long ka jingïaseng. Ka jingmut jingpyrkhat ka jong u ka long ban pynpoi ïa ita i pisa rupa, ïa iba ka kmie ka la ai ha u ban ai kum ita i jingsngewnguh. Ynda u la mareh na ka khyrdop, u la peit, wah, ka ïing mane ka la thylli. Ym don briew shuh mano mano ruh. U don tang u nongap ïa ka ïing mane. U bapli ha kata ka khyllipmat kum u khynnah, u la ïam pat dohnud ba um shym la lah ban poi ha ka por kaba biang. U la ïam namar ba u la sngewsah marwei. Bad kaba kham pynjur ïa ka jingïam jong u ka long ba um shym la ïoh ban ai ïa ita i pisa rupa iba ka kmie ka la ai. U la pyrkhat, ngan ïa phai kumno kein sha ïing? I mei in ong kumno ïa nga? Ngam shym la ïoh ban ai ïa ita i jingai iba i mei i la phah. Nalor ba ha ka jingthiah pang i don, kumno ngan ïathuh ïa i? Kumta u la dem khrup, u la ïam pat dohnud. Namar u kynmaw pat ïa ka jingphah jong i kmie. Kumta u la ong, long katba long. Wat la nga la duh ïa ka jingïaseng. Khlem pyrkhat shuh la kita ki baje ki riew ne em, um tip. Hynrei ka jingmut jingpyrkhat ka jong u ka long ban pynpoi tiap ïa ita i pisa rupa. Kumta u la mareh nangtei na khyrdop ban wan sha kata ka jaka. Bad hangta hi u la dem khrup. Shuwa ba un buh ita i pisa u ong, ko Trai Jisu, nga kynmaw ba kane ka sngi ka dei ka sngi ka jingwan long briew jong me sha ka pyrthei ban ïap bad ban pynim na ka bynta jong ngi. Ngi ïoh ïa ka jingpynim ei dei namar ka jingïeit ba ka jong me. Nga ainguh ïa me Jisu ba me ïeit eh ïa ngi. Bad nga duwai ba men pynkoit ruh ïa i mei iba don ha ka jingthiah pang. Ngim don ei ei kum ki baduk ban ai ïa me, hynrei nga don tang ine i pisa rupa iba i mei i la phah. Kumta to shim Jisu ïa ine i jingai, hynrei nyngkong eh shim ïa ka dohnud jong nga. Ynda haba uta u para u la dep ban kren ïa kita ki kyntien, u la buh artat ita i pisa hangta bad ka jaw ummat, bad u la mut ban leit phai noh sha ïing. Kaei kaba jia? Kita ki baje ki la sawa. Ki la pynmih ïa ki sur kiba thiang sa shisien pat. Bad ki la ïai tied sawa jam. Haduh ba kita ki paidbah kiba dang leit phai sha la ïing ki la kyndit katla katïai ban ïohsngew ïa kita ki jingtied jong ki baje, ïa kaba ki la angnud la slem slem bah ban ïohsngew biang. Ka mynsiem u syiem ka la kyndeh. Kumno kumta kita ki baje ki tied biang sa shisien. Sa shisien ki la leit phai, hynrei ki la wan phai pat ban peit kumno mo kita ki baje ki tied. Haba naduh mynne ngi la ap, naduh mynne ngi la ai ki jingai, hynrei ki khlem shym la tied. Mynta ki la wan phai biang sa shisien baroh, u syiem, ki myntri, ki paidbah baroh ban wan peit kaei kaba pynlong ba kita ki baje ki la tied, ki la nang ïai tied bad ki la nang sawa. Ynda ki la poi hangta, ki la shem ba u dei une u hep uba rit uba la ai tang da ita i pisa rupa, ba kita ki baje ki la sawa biang sa shisien. Kumta ki la pynlong biang ka jingïaseng ryngkat bad ki jingrwai ba sngewthiang. Bad mynta ka jingïaseng kam dei shuh kato ka jingïaseng kaba ki shu pyndep rukom. Hynrei ka dei ka jingshakri kaba ka mih na ka dohnud jong ki. Katba ki nang rwai, kita ki baje ki nang tied. Wat la ka por kam dei shuh shiteng synñia, ka la palat. Hynrei ki baje ki la nang ïai tied, ki la nang ïai tied. Namar ba U Blei u pdiang ïa ka dohnud kaba sngewrit. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Hail, hail to the newborn King. Let our voices sing him our praises. Hail, hail to the guiding light that brought us tonight to our Savior. Hail, hail to the newborn King. Let our voices sing him our praises. Hail, hail to the guiding light that brought us tonight to our Savior. Hallelujah. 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 Oh, come now, let it shine so bright to the knowing light of the stable. Kneel close to the child so dear. Cast aside your fear and be thankful. Hallelujah. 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 Hark the herald, hark the herald, Hark the herald, hark the herald angels sing, glory to the newborn. Oh, come all ye faithful, oh, come all ye faithful, oh, come all ye faithful to Bethlehem. Oh, come all ye faithful, oh, come all ye faithful, joyful and triumphant. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us let us adore him. Let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ. Oh, come, all ye faithful, oh, come, all ye faithful, oh, come, all ye faithful to Bethlehem. Te kumta, paralok bad para bangeit, kumba ngi la ïohsngew ïa kato ka khana bad ngi la ïohsngew ïa ki jingrwai kiba kyrpang na ki khun samla, ka wanrah ha ngi ba ngin ïohi ïa ka dur kaba shisha jong ka Christmas. Ka Christmas ka ai ïa ngi ïa ka khubor kaba nyngkong eh, kaba long ka jingïeit ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngi ïeit ïa u naba u la ïeit shuwa ma u ïa ngi. U Blei u la ïeit eh ïa ngi haduh katta katta ba u la ai ïa la u jong u Khun sha ka pyrthei ban pynim ïa ngi na ki pop jong ngi. Ka jingïeit ka jong U Blei kaba la siewspah ïa nga bad ïa phi, bad u kwah ba ngin ïa sam lem ïa kane ka jingïeit jong u sha kiwei pat. Kaba ar ka dei ka jingsngewrit, kaba U Jisu hi u la long ka nuksa ban wan sha kane ka pyrthei ban pyni ïa ka jingsngewrit. U Syiem uba bymjukut u la ïeh ïa la ka khet bneng ban wan sha ka pyrthei ban shah ïa ki jingeh, ban shah wat ïa ka jingïap hi na ka bynta jong nga bad jong phi. U la pyni ïa ka jingsngur, ïa ka jingsngewrit. Ngi ruh namar kata ka khot ïa ngi ba ngin ai ïa ka jingsngewrit. Kumba u nongrwai sha mynsiem u la rwai, wan ha dohnud jong nga Trai Jisu, don jaka ha ka dohnud jong nga. Ai ngi ruh ngin khot ïa U Jisu ha kane ka Christmas ha ka dohnud ka jingsngewrit ka jong ngi. Bad kaba khatduh ka long ka jingkyrmen bad ka jingsuk. Ha kane ka khyllipmat nga ngeit skhem don na pdeng jong ngi kiba don hapdeng jong ka jingpang jingshitom, la ka long ha ka met, ha kane ka doh, ki don kiba pang ha ka jinglong mynsiem, ha ka jingmut jingpyrkhat, kiba lynga, kiba pisa, kiba swai, kiba tyrkhong. Hynrei U Jisu u don ka khubor na ka bynta jong ngi ba u u long ka jingkyrmen. U la wan sha ka pyrthei ban ai ïa ngi ïa ka jingkyrmen bad ka jingsuk kaba bymjukut sha kiba bymjukut. Years ago, in the darkness of the night, there was a glow, the radiance of a light led to the one, the one and only Son. For unto us a child is born, he will be called Wonderful, Mighty God, Prince of Peace. You are the light of the world, shining brighter than the sun. You are the light of the world, Jesus, Jesus. You bring life to the world, you're the joy of everyone. You bring life to the world, Jesus, Jesus. There is boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, noh jong kane ka jingshakri jong ngi ha kane ka por, ngi ai khublei sa shisien pat ïa ki nongshim bynta baroh, bad U Blei un nang kyrkhu ïa ki sap kiba kyrpang ki jong phi. Ngi ai khublei ruh ïa phi kiba la ïadon bynta bad ngi ha kane ka jingshakri kiba ngi lah ban ïoh ban pynlong ha kane ka por. U Blei un nang kyrkhu eh ïa phi bad ïa ki ïing ki sem jong phi baroh. Ka Christmas kaba suk bad kaba kmen ïa phi baroh. Ha kaba wai noh jong kane ka jingshakri, to ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei, ka jingsiewspah ka jong U Khun U Jisu Khrist, bad ka jingïasyllok U Mynsiem Bakhuid, kan long lem ryngkat bad iwei pa iwei i mynsiem iba kordor, bad iwei pa iwei ka ïing Khristan, bad ki rympei ïing ha baroh kylleng satlak ka pyrthei, naduh mynta shaduh ki bymjukut ruh. Amen. Jisu la kha ïa me mynta. Jingsuk ha pyrthei la ïoh. Ha jingkmen jong ngi ki briew ba ïoh sim la kha. Sangsot ïa u Jisu la kha ha sem kulai. Sangsot tang ïing ba sa um ïoh. Tang namar jong ngi wat long briew. Balei ngim plie ïa la ki dohnud? Ai lad ba un shong hapoh jong ngi. Tang shisien phin mad ïa u, junom phin wad.